Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills lyngba ka Organizing Committee ngin pynlong ïa ka rally ha ka 11 tarik Nailar 2022 kaba mut la shisngi. Te ngi kyrpad ïa ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ ban ïa don bynta lem ha kata ka rally kaba ngi kum ka seng ngi sngew pyrshah ïa kaei ba ka sorkar ka la lilam noh ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi sha ka jylla Assam lyngba ka jingsoi ka jong ki ïa ka MoU. Te haba ïadei bad kane na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dap da ka jingsngewkhia, ngi dap da ka jingsngew ba pynpaw ba ngi pyrshah jur halor kane. Ngi kwah ba ka sorkar la kumno kumno kan scrap noh ïa kato ka MoU kaba la dep ban ïateh bad ka sorkar Assam. Ngi sngewbha ban kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka thaiñ West Khasi Hills hi baroh kawei kat kiba sngewkhia ba kin sngewbha ban ïa poi ha kata ka rally kaban sdang nangta na State Bank bad kan kut hangne ha Market Complex lyngba da ka public meeting. Te haba ïadei bad kane ngi kyrpad ruh ïa ki nongïalam shnong, ki seng samla bapher bapher jong ki shnong bapher bapher hapoh thaiñ, kat ba sngewkhia hi kin sngewbha ban wan ban ïashim bynta ha kane ka rally kaba ngin pynlong da ka seng ka jong ngi.